hak ni ko paralok ngami hak ni ko video mah te flash bun te hak ni ko por ngami na ka banta uwe u khaw mah uwe u khaw ba mi apo fb utau de u khaw ba siap utau de u strong well ni from well ni ngam kan ma bahara ka jajong hak ba uyeng ban kan tho ye kin thai ki khna tang ba ki de kin thai ki ba hapo yu uyeng da kania mat kan tho ban kenno yaki hakata karukom te ngakwa ba usram well un pensyai bakat nongut na kita ki balik hakata ke meeting ki badai ka tanga jong ka ba ula elaj san sieng le se unwan ba ar mo no solomon ro ngam la bantim te kum uni ujat briu ubakha khala jaj khala sneng ka kami jong uba babam daga mde babam daga jaru ubanut ban kan tho ya ki pat lang ka pesan ki kin thai ki khna ki khlung ma ubanut ban lek kren te la dam de ka tanga jong la da barok ki balik meeting ki kin thai la da kim de ki tanga jong tu yanu un batai start udan ha yu ban batai start ula ban korbar tanga ya ka jing ka sem jong umi ha media namar ba usmobit smobiang na yeng na sem jong ni ki khon ki ti jong ngam ngai de bo udan khon gum tu briu ru de lem ki tengani khobor ngakwa bakan hair show tu strong well namar udai ubri ubalangki haba melengki perkhat bahaya ka jinglong jingim jong me ka kur ka jaj jong me ya ka ba men snau thu ya ka ba men snau thu lada ka kanthai baro ka phetlok kum ni yo anda ka kur le jong me ka ulok jong ka thom snat rowiang khli jong ka un yaj snan un le snan kum bale ma me khnang ba ka parthai baro khoj kan tip bat kan yo i meju perkhat ayu kadame orang ba men wan kren khna khlung hapo ki social media lada dai ubriu ubas ngau thu kadda orang ba briu umle ran ban kren gum kitu kitin yo pia be yo pia song tanat ya ka jing post jong namar ba uni ubriu umderu ba khada banai ka kme jong umderu ba khada banai Henry let's say hapo mobile pila bani i ya ka dur jong ba udai ushen rang ba udai rang ba let's say pila hi yo i seperti ti ba udai hijraru kum unu jaj briu badan ya ka jabing siar ta kan kwa ba kan ni video kan poi sha ugan ladangan yo lelai kan khambha mar khmat yang bangan keren yo ka khambha mar khmat bangan keren yo namar bangan ong uru rang ba rang ile ran briu pi kum ha kan ni gejela ban mi kum tu jaj rang ba ubakhala jaj ubakhala jinglong ubam isen ai yaki khon kikti yaki kur gi jaj jong hang ne gin bangi singu tho ba unu ubriu umla ban ong ba ma un singu ba kadon kata ka chi jaj ban riu si yeng chi sama hanrai uni pada ulami isnan do khala jaj khala jinglong ubam kha biang banai ka kbe jong sikat ne udon ka jing sikat ne udon ka jabing sikat ne kat isbo khaw udon ka jabing briu lada yo arat dam dan tang pli ka social media ba unthan ya laga jam ka jingbe da pa social media ru ngan tharai un jenda layak na aku mujo tu jaj briu ngat tharai ba kum uni ustrom velam udai bet ubriu ubakusbi uba da ka tanga sudah jong hang ni apa me klaya udai uba number 1 tam palat mu ben yo solomon ru lada bataya ka tanga bataya ka kur ki jat ki we hatu udon hak sa utip sa ya ka daw jong ki watu batai start srombel namar ngi klem panjar na me unu kan thairu ka klem panjar ta ka daw shwa men mi men kren hamedia ni men kren ai ni ro dakan mau ba watu mi kum taw rang ba me mi memi hamedia kum taw hijrau ba po na ibat po tambaro memleran ai kum kitu ki post ro bana dai manga ko mame ha chaka banga be jong bangam tre tang sna fb ru la kashen ram ko chai yu kum ka tu ka ba imat ya la dir watang ban phong patlun no trai unju phong trai namar ba ulang ubri ubabet kini ong kum no pa ba hanri banda ong than pat ban thau ya ga jingduna jong uro ha ba udai ubabet kum no pat akstar jabing knai pemleran ai put ha jabo karu jabo kasmobit smobiang na yang kami menta tadang ai hiru phong juti la syai tu tang sipar plastik bom sabtu put watu keran ak batai start le
namar member bab saja meme kenthe baro ni man korbar ma isno pro bale mem kran ni kita ki bashur dia me bale mem kran ni kita ki bashur bale mi wan kan don taw yu ki kenthe ngaru ngale ja ka meeting ngam sha men kan thong no hok aru po chaj ka dur kum kan long sneng bam le an bru ai tang ban kren karan karem khendan ka buram ka akor khendan ka rupa chaj marat phami nang ta phabam nang ta phaben nang tai ya kata hi ka bru khem akor katar pha ong hana ba phade urang ba phamle ran ai dah start ukhnari balik kelas 4 banyo buru barat mi oli yo su khnat bara produk kaj marat ada pensutenan te balik pensus ngap halade balik peman tho iki we dan tap how tu kti jong ne da don ha jong nak kedi asnan nga de hoj le da perkhat hole po social media nga em ngam juma bi gini gibri ki bala ka do kti nang kong swa em hok ngam juma bi no ru phila ka do kti nang kong swa ngan suk e ban pen khanyi tu ti do jong phi ban ya kawang le mark mat bangam ju sali re banong mark tin le bangam ju thach sendan hi habami apo social media mi sele akor burom habak lem tip ya ka burom ka akor das suang baki de ki kur gi jat jong mai ki babhai mat kim yo ir ban dai kum ngal akat tem nya sa khut hapan khanangan set karu po jat phut pan ja burom nya ga yang ga set me kur ka jat kum ma me usniang klau me wan mi sepo thendo makan danang le ba memi siapa thai ku mukla memi siapa thai ku mukla tang ba hayeng jong me ngam mem tip melong ayu ya me dai pan ban tang tu hijra ap khandai la ne tip cheno karo ko ta phut haro ja ba